U Chief Electoral Officer, CEO ka jylla, u Dr. BDR Tiwari, ha ka 15 tarik Jymmang, u la ong ba ka Meghalaya ka la dep ban pynkhreh pura ban pynlong ïa ka Special Intensive Revision, SIR, jong ka Electoral Roll ba la pynbna da ka Election Commission ka India, ECI. Ka ECI ka la pynbna ïa ka wat kaba lai jong ka SIR na ka bynta ki jylla bad ki Union Territory jong ka ri kiba dang sah, ha kaba ka Meghalaya ruh ka hap hapoh kane ka thup, ong u Dr. Tiwari. Ka tarik na ka bynta ka revision na ka bynta ka Meghalaya ha ryngkat ka Karnataka, Maharashtra, Jharkhand bad Delhi la pynskhem ha ka 1 tarik Risaw 2026. Katkum ka por ba la pynbeit da ka ECI, ka jingpynkhreh na ka bynta ka jingai jinghikai bad ka jingshon kan long naduh ka 20 haduh ka 29 tarik Jylliew 2026. Bad hadien ki Booth Level Officer kin pynlong ka jingleit rung ha man la ki thliew ïing naduh ka 30 tarik Jylliew haduh 29 tarik Naitung. Ka jingpynbeit ryntih ïa ki polling station yn pyndep ha ka 29 tarik Naitung. Katba ïa ka draft electoral roll yn sa pynmih paidbah ha ka 5 tarik Nailar. Ka por ban phah ïa ki jingkam bad jingpyrshah kan sdang naduh ka 5 tarik Nailar haduh 4 tarik Nailur. Katba ïa ka jingphah notice bad ka jingpynbeit ïa ka jingkam kan bteng haduh ka 3 tarik Risaw. Ïa ka electoral roll kaba khatduh yn sa pynmih ha ka 7 tarik Risaw, u la ong. U Dr. Tiwari u la ong ruh ba ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba nyngkong bad ki seng saiñ pyrthei la dep pynlong. Ngi la kyrpad ïa ki ban thung ïa ki Booth Level Agent, BLA, na ka liang jong ki. Ngi khmih lynti ïa ka jubab na ki seng saiñ pyrthei, namar ki BLA ruh ki long ka kynhun kaba kongsan bha ha ki shnong ki thaw ban trei ha ki polling station ha ryngkat ki BLO ban pynneh ïa ka jingtreikam kaba khuid bad shai, u la ong. Ngi la kut jingmut skhem ban pynlong ïa kane ka SIR kaba shai, kaba laitluid, ka bym shah liang, bad ban pynlong ïa ka electoral roll kaba bit bad biang bad ka bym don jingbakla, ong u Dr. Tiwari. Ha kaba ïadei bad ki kot ki sla, u la ong, ha ka por lum kyrteng ka jinglum thup ïa ki ïing, ym donkam tam ïa ki kot ki sla, hynrei ki don saw jait na ki nongthep vote, kito ki kyrteng kiba la register ha ka voter list u snem 2005. Kine ki nongthep vote kin hap ban aiti tang ïa ki bynta kiba donkam jong utei u snem jong ka voter list ha ryngkat ka form pynrung kyrteng, u la ong. Kawei pat ka long ba ïa kito kiba la kha hapdeng ka 1 tarik Naitung 1987 bad 2 tarik Nohprah 2024, kiba ïa ki kyrteng ki kmie ki kpa ym shym la pynrung ha ka voter list, kiba kum kine ki nongthep vote ki donkam ban upload ïa katto katne ki kot ki sla jong ki lem bad ki kot ki sla jong ki kmie ki kpa ha ryngkat bad ka form pynrung kyrteng, u la ong. Kiwei pat ki kynthup ïa ki nongthep vote kiba la kha hadien u Nohprah 2004 bad kiba ki kyrteng ki kmie ki kpa kim pat rung ha ka voter list jong utei u snem. Kine ki nongthep vote ki hap ban upload bad aiti ïa ki kot ki sla jong ki hi, ki kot ki sla ki kmie ki kpa ha ryngkat bad ka form pynrung kyrteng, ong u Dr. Tiwari. The Election Commission of India has announced the third phase of special intensive revision for the remaining state and UTs of the country. Accordingly, Meghalaya is also covered in this phase of SIR, and the date concerned with the SIR exercise in Meghalaya, or the qualifying date of SIR in state will be 1st October 2026. For the preparation, training and printing of enumeration forms, etc., the timeline is from 20th June to 29th of June. House to house visit by BLOs, the schedule will be from 30th June 2026 to 29th July 2026. And rationalization of polling station will happen on that last day by 29th July 2026. And draft roll will be published on the 5th August, and period for filing of claim and objection will be from 5th August 2026 to 4th September 2026. And notice phase, including disposal of claim and objection, will continue from the 5th August 2026 till 3rd October 2026, and final roll will be published after completion of the exercise on the 7th October 2026. So this is the detailed schedule, and accordingly, the necessary preparatory exercise already been taken up earlier as per the instruction of Honorable Election Commission of India, and state of Meghalaya is ready for the conduct of special intensive revision in our state as per the schedule provided by Honorable Commission. And we had a round of discussion and meeting with the all political parties of the state, schedule and the needful procedure of SIR has already been briefed, and all the queries, concern raised by political parties, that is also been addressed. We requested them for appointment of the booth level agents from their end, and we are expecting positive response from the political parties, because booth level agents are also very much important stakeholder at the grassroots level to work in each part polling station along with the BLOs. So to maintain the transparency, and we are fully committed to keep this entire SIR exercise transparent, free, fair, and make our electoral roll healthy and error-free. What are the documents needed to prove that when somebody comes for SIR? Basically, there will be the enumeration phase. So in the enumeration phase, the house listing operation, no additional document will be required. But there are the four categories of the voters, if we see ki electors whose names are registered in the voter list of 2005. So such electors are required to upload, submit only the relevant part of the extract of that year's voter list along with the enumeration form. And the another category whose names are not found in the 2005 voter list and who were born in India before 1st July 1987. So such electors are required to upload, submit only self document along with the enumeration form. One of the self document, there are the 11 such document already the list been provided by Election Commission of India. So the other category will be the electors who were born between 1st July 1987 and 2nd December 2004, and whose mother and father's name is not registered in that voter list. So such electors are required to upload, submit the self document and document of either their mother or father along with the enumeration form. And another category, the electors who were born after the December 2004 and whose mothers and fathers' name are not registered in that year's voter list. Such electors are required to upload, submit the self document, mother document and father document along with the enumeration form. So all the voter list is already uploaded and it is in the public domain as on the 1/1/2005. So, and the mapping exercise also in compared to present updated electoral roll is being taken up with the previous one, and more than 68% mapping exercise already completed in the state. So around 16 lakh 14,000 voters out of 23 lakh 44,000 already been mapped with the previous SIR, our e-roll, and remaining mapping exercise could not find. Then all the necessary document and preparatory work are being taken up. There are, so why birth certificate is not only one document. There are certain, they might have the SC, ST, OBC certificates also. There might be passport, and there are certain other list of the documents are there. So ration card might be there. So they can produce any document and And if they already mapped and then extract of the voter list, mother, father, everything. So I don't think there will be any major problem in respect to the documents in the state.